ka jingpen bana pat ba ai ki pat ba nong shong shnong jong ka ding ye area kani ka long ka jingpen tip bat ki jingker pat na ka liang jong ka ding ye dorbar area shi ki pat ba jong ka ni ka than mo an khang no shwa shi por ka surok na ding ye ka bayai ding ba na ka nong pathau shemau lai shilong na du ka ar pho tarik min tau banai September ar jar ar pho ar ya kani ka surok an sha ya tat hadu bana bana da ka moi pan ka jingkhang shi por ka ni ka surok ka long ba na ka daw ban shna bat maramat iki surong kham tam iki jaka khem kum ta la kar pat ret ye phi ki pai ba no shong shnong ka than ding ye me phin ye sha shi tom lem shi poram ta ka jing bit jing beng jong ka than mat la kar pat ru ba leng ba ka ni ka surok sngau ba ban tep lam che ki wei ki pa chu ya len ti na ka ni ka surong nong pan tep de Shri Hambet Thangkeu General Secretary Ding Ye Dorbar area